Ka jingbym don ka jingker kaban ïada na ka jingma ha ka jaka ba la buh ïa uwei u transformer uba don ha ka shnong War Mawsaw ha Ri Bhoi District. Kawei ka masi kaba leit ban tur bad bam phlang hajan jong utei u transformer ka la ïap noh ha shen hadien ba kane ka masi ka la kum leit pyndei met pyndei shyntur ïa utei u transformer. Kane ka jingjia ka la jia mynta ka sngi ka 3 tarik u Lber 2025 ha kaba ki trai jong katei ka masi ki la duh noh ïa katei ka masi kaba ki la ri la sumar baroh shi katta. Tang na ka daw jong ka jingbym ker jong ka tnat sambording ka jylla ïa utei u transformer, wat la na ka por sha ka por ki ju mih ki jingjia kiba sngewsih pyrshah ïa ki jingri ki jingdup bad wat ïa ki mynsiem briew. Halor kane ka jingjia, na ka liang jong ki dkhot ka seng RBYF ki la pynrem ïa kane ka tnat sorkar kaba wat la ka la tip ïa ka jingma na ka jingbym don ka jingker ïa ki transformer ha kylleng ki jaka, hynrei kim shim khia ban leh bha bad ker ïa ki jaka ba la buh ïa ki transformer kiba la buh ha kylleng ki jaka. Oh, katu keren tu ah. Keren tu ah.